Kulay pi bebas perlok produk pos 6 sa season 4 lang baka video ngakot ngaware pun nampak yang sebahai long kami long pa kun samla serang berkentai yang ni pembeli kai kata ka kubur lan kai kata ka message lan kai kata ka banga kwa ban share lan ni kwa ban penpau lan kwa ban keren akan ni kapur ka long ba adin banga UI ya ka kubur hakini kisngi bawan ra ya jing artatin wan ra ya jing du jing shania jong kita ki samla jong ka jaj benriu ki samla wat kam wat jam ya ka sorkar ya ka department ya ka tenat sorkar bo phero pher hang he po ka jela te shwa bangan poi kata benta kwa ban ya thu ui khana le se ka pen so lingo ye pi le se kan ni ka khana kala ban dung ya ki donut ya ki klong snam jong kitu ki baju melin ban le bat ba persang ya kom kini jaj kam kawai ka khana samla hadin bakal ada pe jing pule kala khot jing yeseng kala khot yagi pastor yagi teman besan yagi rangba balang yagi prasnong pratau yagi baying basem ki perlok ki perjor ki classmate ki schoolmate ki jongka banwan ban yak kemen lang banwan ban bam khawai lang batka da kata ke jing yeseng aingu na banta ke jing yo kam yo jam jongka barok kilaya ai kublai barok kilaya duai namta jongka barok ki bahaying basem kilaya kemen namta jongka namar bakal ayo kam sorka henry ka basngau bat ka basol ngo ko long ba kani ka samla kam dei ka samla ka balik ban attend ya ka interview lan ya kata ka exam ka ba makah ka pas de henry ka pas ka basngau lengo sisu ka long ba komnu kani kala dei lupa ka kam bamsap kalau dia lupa ke kam tok kam syukur dari kadang nut ban khot ban aingu ya ublai kadang nut ban khot ya kata ka jing seng sengu na banta ka jing yo kam ka jongka apa kalau dia lupa ka kam bom hok kalau dia lupa ka kam tok kam syukur hatu ka dei mo hiki ban aingu ya ublai namta ka kam tok kam syukur Hatu kalau ada tangga burung pertai bagi kuat ban aingu hana naka tulap ke beningkong jongka mentah kala ai sasya ka balang naka tulap ke bayo nakata ka kam ka bakayo da ka batok ka bersyukur hana mentah ka ai jing aingu sya ka balang namar kedai ke jing kerku jong ublai bisar hip pi perlok kedai ke jing kerku jong ublai ne kedai ke jing kerku jong syaitan apa kumta abakayo ya ka kam da ka batok ka bersyukur bat kanut ban ong ban khot jing yeseng aingu bisar hima pi ki perlok bat kita ki briu ki bajumlin ban khot jing yeseng aingu da ka bayok kam da ka batok ka bersyukur da ka bayok kam da ka penpam pisa da ka bayok kam da ka itu ya kita ki officer ya kita ki MLA ya kita ki minister bat da ka pi thiet da ka pisa ya ka kam bat lengba ka jing thiet jong pi da ka pisa ya ka kam kala pendu ya ka hok jong ki wei ki badai hok ban yo ka kam hatu pis ngau dei ne em ba phin aingu yo blai haba pi okam da ka lenti ka batok ka bersyukur dek ai ka basosi ngi UI ha ni kisngi ba ka jingmi jong ka result staff nurse mi result da kita ki briu ki ba khlem lej attend ya ka exam ki ba khlem lej ban tho ya ka interview haba kumta ka dei ne em ka lenti ka babet bat ka bahok namar katangi kentu hang ne ya ka sorkar jela ya ki kmi ki kpa ya ki khun samla jong ka jaj benriu ba kala dei kapur ba ngim dei shu bandang sha jam lane bangindang aili ya ki bakum kine ban wanjie ha ka imlang ka salang ha ka ribet ka jaj benriu nyau trap ka jongi hang ne po ka jela ka jongi ba ka lawei jongi khun samla kan shu sha lilam no lane kin shu sha thok kin sha sha shko kan mentoi yu itu ikan samla ki balik ban tho hok ya ka exam ka jongki ki badai hok le se ban yo kim yo henry ta ki breu ki bom wan tho ya ka wat ya ka exam ki pas ya ka exam namar kata ka dei ka kamram jong ka tenat jong ka kot ka kia ban reconduct biang ya ka examin bat ban pej ban bisar sisa kino ki badai hok ban pas bat kino ki bom dei hok ban pas kai ka ban jie lara kini ki bom wan tho ya ka exam ki bom long well qualified ban tre ka kam ki yo ban tre ka kam kai ka ban jie ka jing im jongi om dei tang ka ta ka kam ka jam Rei ka ai ka ban jie ka jing im jong kita ki nong pang
hapok ke tenat ke kot ke kiat ke ai ke banjia nam ta ke jing im ke jongki bat lada ngimpun ke tinru ngilak sing thu syai ba deputy chief minister ulet Syak Sumar Syak Delhi omnut ban Syak Sumar hapok ke jela kadon ke ai de ke ai bat kata kalong ba ngilak sing thu syai ba kila ada tip lupa ya ka sistem hapok ke jela ke jongi bat kimnut ban Syak Sumar ila dia namar pan ris sila ka jong ke jing im manu penut namar kila dap tip namar kita ginong yalam kita ginong sensat namar kata lada ki kun samla ki long kemi ki long pa kom ka ri be kejat benriu ni don ne ka jingkit kli namta ka jing im jong ki nong pang hang ne pok jela kam dei boong bangi yakhi namta kita iban yo kam yo jam hanri ngihap ban yakhi ru namta ban num don kata ka ris namta ka jing im jong ki nong pang hapok ke jela namar kan long ke ai ke ba mensau bat ka long ke ai ke ba buk jingma ke jing im jong ki nong pang ki ba wan Syak Sumar haki hospital ba per jong ki hospital sarkar hang ne pok ke jela lada kita ki staff ki doktor ki nurse bat komta ter ki ba wan menteri kita ki hospital sarkar kim dei ki ba long well qualified namar ke exam interview kim wan ban thok lani kim wan ban attend nrei ki pas ke exam ti ke dei ke jingkit kli ke jonga ke jong pi kom ki pat ba nong snong bat ni kentu sa sisin kalong ko ki nong yalam ko ki nong sensar jong ke jela wat nom le kam ka ya ke jing im jong ki nong pang hapok ke jela le si le die pi kot kabor pi don kabor ba pi le Syak Sumar hapok US pi le Syak Sumar hapok Delhi pi le Syak Sumar hapok Chennai pi le Syak Sumar hapok Velur nrei pi perkat ne em ba mangi ki nong snong ne pok ke jela mangi ki pat bah nong snong ni im ha ka jela ka baduk ka bangi belam sengi bat bam damit paladangi pang sistem watang ka bai kali bangin mobilize yau tu nong pang nasionong syapo ki hospital sarkar apo selong ngim dah kuat bor bah te mental ada pielek kam kai saya kata kita ki ban long ki nong Sumar ki nong pet nong jngok ya ki nong pang apo ke jela ka ai ke banjin nam ta jongi namar kata seo bah don ya ke jingkit kli don ya ke jingit tip lem wat nam lek kam kai pada syop ngan penkut hang ne kalong ko ki kun samla ko ki long kmi ki long pa seo bha wat julong asap nang ne sekmat da ka ba piong ba pin yok kam yok jam bat da ka lenti ka bathok ka bersyukur ka tuk ka tim ka bamsap pin sedang nut benang aingu yau blai da kata ka kam thok kam syukur ka jong pi kalong ka babakla haduk kata te leng ba kan ni ka video ngai ba kan ni ka long ka message kan ni ka long ka khubor ka ban tendung ya ki doknut ya ki klong snam ki jonga ki jong pi kom ki pat ba no snong ne pok jela wat kita ki no sensar ki jongi ki nong yalam ki jongi lu ingat bakan ne kan long ka khubor te khublai sibun ngin se kenduk pat aku te puat